Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kinong ilam snong ringkat kinong ilam raj bat hima kisamla bat kilong kemi jong western ribhai kilami ishakmat ban penram yo sordar jong patar khma oba najim kharmalki halo jingkren jong u haka jingalang persha MOU balakhat dak HYC yakaba ula kantho persha yo MLA ke jirang oba sustenance sotun habkren chikilat pathai kubur oba langestar walang assistant secretary office hima jirang ka konglis konrau nong tri president barem jong women's social welfare pathar khma oba lesta nong plang sordar advisor western ribhai darbar ba ka social welfare organization bat kiwi kilaong maka jingkren jong sordar ka patar khma ka detang ka jing penja burom yo MLA ya gani ka jing kenok jong ki ba i MLA jong ni MDC jong ni bangilong ki kun swet jong kane ka dong constituency jong ka jirang kamla banlong kumta andre hakini ki jing tre shitom jong i MLA MDC ki badrengkat ha gane ka dong western ribhoi jong i dei meki ki balam lenti yangi kipat ba dei maki ki ba ai ki buit ki lenti kilat ki lenti ki bangi ngidon habangi syam lanot syam jenjar umdon mono ki buan support dei maki ki buan support bat ki para snong para thau jongi ki bandang ni hagani ke jirang constituency kal ne bar khwat ka dei ka jingkren ka ba la syukren tang ban pin nyoben ya UMLA jongi ya ibadang sotun ya kani ka yakini ki kentin ki baki ai hapo ki social media kalong kaba ngi ki nga marwe shimet wat ki pait ba ru thrai ki don hi kata ka jing sorem bat ka jing diaw men sim MLA jongi ide MLA ibangim pat juyo MLA na du ki post name ki bamenswa dai ha gani ka kenti ka bamenta baila job ibadang sotun baila wan ra sibun ki development ha gani ka dong western ribhoi jongi haka jing roi jing par haka jing yo kam jam jong ki khun ki ksiu jogi ni ki khna jongi ki banang ne te haka yap ka imru im juklet yangi henry ila don rangkat brabor iwan senran syaka dong jongi lada kadai kamit ka yong ru ipoi be MLA jongi denga ya kane ngapenrem jur ya kitu kiba kren ye kini ki ktin kibal shu thau lam ang kiba shu kren tang ban pen la jing hau ban pen ja burom ya MLA jongi bat ya kane kadong constituency jong ka jirang adu mentah berkhoi kane kadong jongi kamdi ka bala syai kunswet andre kadai kadong ka bala nang roi nang par hakini ki saus nem ki ba mentah de lang ba jong i bangila ya long kumni bat bangila yo sibun ki jing mentoy bat ki development ha kane kadong western jongi tang kini kuble sibun aku akan introduce kilang aboro di perlu ke bagian lang akan ka janmit yang kena kasi ang ada saudara senang jang ka senang suksang napo jirang pada cukup poro ada assistant secretary jang ka eksekutif terbatas po imai jirang te nak liang juga aku akan pensyai halor ke jeng syak keno jong MLA ba na weu urang ba bala keren haki media ki balami haki niksi hakaba ula keno ba MLA ula lum sop ya kita ki kot kisla na kisim kan kong jeng tip jonga ngarung ada assistant secretary jong ka eksekutif terbatas te habangi isu kino gikot isla klem da shong meeting klem da rai shwana ka eksekutif dorbasim nyimla ban kopi yano bara ke cukup poru habangi kopi yano ni entry ya ki poki postal register ki jongi kanang bangitip ladau tau nong kono unong keren ubala keno yo MLA bola le lum sop ya kita gikot isla napok ki hima te wan page hapo ka postal register jungi ladon ni em bangi entry kum kita ikut gibangi isu gibangi ai kupi show MLA kata kalong ka jingtep ko jonga rekat kum kat hadu menta nak leng ko office jongi kam syam la kupi kam syam la ai ya kita ikut gisla ha ka bay day bat kini gisnong besa haki kini ki area border ngil amadong mo haki area of defenses tibag long kaput bar kasam dan nak leng jongi ka office bat haki cukup poro usim ru lap mu
ula phone hi UMLA ula phone hi sim ula jubab konta mangim syam kopi ru kita ikut islah ha UMLA jungi baru UMLA ru syam la wan ban pan la ne ban lum ya kita ikut islah pokok office jungi nak lihat juga tang kata hing kuat ban pencai alur kata gejing syak keno ya UMLA boleh belum sop ya kita ikut islah pokok emergency tang kata ya kata nomor ba haswa bengin le gino ikut islaru omtang bangi kopi ya UMLA omtang bangi kopi ya ki district council omtang bangi kopi ya kino ki jingdon kam ki ba ki department gedawa nrai shwa bengin ai kopi mo shubuno mo example ngi shu ai how put district council ai kopi nrai claim da ya kren shwa pok executive dorbars im ngimla ban ai kopi leng ba jing tip lang jong executive dorbars im apok office ngin sa ai kopi pan syaki dibat syak kamtam district council henry menta kat kum gejing kumno UMLA wan sim sop ya kita ikut keslah klaim kata ka executive dorbas im kam syam larai bangi ai kopi ye bat ngim syam lalap ru bam i ban pan ya kita ikut keslah pok office pada kecukupur kumbala ngaban rap ya ya gejing keren kemala dep keren pan itu mat jong fi pastar no plang ex-saudara jong kasih nomor ngadiru ex-presiden jong ke Western Riboy Dorbar and Social Welfare Organization ngadai menta advisor jong kane ka organization jong ini tam duna kumbachispa hoteli di Snong lane villages ki bahap apa kane ka organization jong kani ka organisation jongi kidon kumbalai sauteli ki hima ki bahap apa kani ka organisation kahima Mariau kahima nong Spung kahima nong Klau kahima Jirang bat kendiat kala bandrung haka right merwet bat kahima mil ka civil submission kade ka woi ka mat ka bala slam ka Western Riboy Dorbar ngamla ban klet ya ki ex-presiden jeni ba Asmon Lengdo ba Osmal Sangkli lang taang ne kidon ba Isman Lengdo lang tay ba farewell dia ini kide ki ex-presiden ka civil session kade ka mat ka bang yakren na kapor siya kapor baladon kam banyo no ya kane ka civil session te ngilayo ban late delegation how chief minister hakatem ka jong une UMLA menta ba sesun haka jingi kendu jongi bat kiri rong ba ke jongi chief minister ula ai ya ka jingkren ka baong ka patar kama civil submission wong ba kalong very positive kalong ka baladon kampalat tangba kadon ka proses ka ba haban but nama kata onom la ban komitmen tamenta tenrei kat kum ka jingtip kalong ba ngidon ka jingkermen ha ka jingalam ka jong ini MLA jongi ngatharai nginum la ban kumno tang ba ibu ka thong ba kadon ka jingkermen ha ka beri ba ka sibisubchan lada ngelayo ya kene ka sibisubchan kalong ka jingker ku ka bakraw ya kene ka dong kene ka western ka jong kamtam ki kun samla ki baladon ka jingnang ka jingtip ka banekong kalong banyo ban thungkam thungjam yaki ba presiden jongi mentah hadin ka banga ngala ino kum presiden jong ka western Riboy Dorbar nyim semyo syu bensyong ya ka isi bat hakani ka kenti ka jong u kalong ba kamdan syu ka delegation syaki departemen sarkar kamtam sya uchip minister nang ta kamdan ka isi nang ta kamdan ka memorandum na kabantai kiwi ki project ki pertama kalong ka igay ka bang asusi ba kum o ex president kamtam kum o advisor ya kan ka organisation te ngayo iba kajaka ba unlit yang ya ka isi ka badan mentah te henrei ulek ban
ban jingrap na karibhoy dorbar oi ya karibhoy dorbar nakaliang jonga ngampen rem ni so banyaro ba nakaliang kane ka organisation ka bahe apo karibhoy ka ay ka jingkersan dan re ka banengtong ka long ba ka diman ka jongi ka long ba ka dei ka western ribhoy dorbar bat nga so banyaro ya ki long tumi jong ka dong ki ay ka jingkersan jong ka organisation jongi nga so ban ay ka jingro ya ki seng samla jong ka dong bahadu menta kim shong thai bandiman ya kane ka civil subdivision te nakaliang jonga nga so ban ong ba nga don kata ka jingko sniu baha ka jinglong MLA jong kane ka tem ka jong ni ba semester nga don ka jingkermen ba la ban yo na ban pli ya kane ka subdivision to khenjat nga syukwa ban kersan halor ka jingkren jong ni kiri rong ba ka jong ngayo iya kene ka social media haka lai putrik haka senyop ma haka bedai bat ka jingi kun swet jong ka jirang ko susu ngaso ba kumno ki khamtip khambha ki basabar jong ka kursusi mangi ki try jong ka kursusi ngitip khambha hoy na basdang ngim dan haka liang jong uniu MLA hanring yo iya ki jing tresitom ki jong u niyo ya ka jingla ka jong u banura ya ki development ki bobut to ngi mention khandiat hak bade bat ka ni ka model degree college ka ba ka western ribhoy dorbar la slam kada wa ya ka ni ka college om semla ban panulong lese kala ban long ka jing plot jong no mikmat ki jong lese kala ban long bono mikmat ulong agen ya ka government kaba ngatrai UMLA usa peli la nyo sabu manorim no hangti ham sapa nang tanga yo i ya gini gitu MGSY isurok tiba penyeso na kisrok ba sa kisno ngayo i na nong berlum ngai sengbut ang tuna nong berlum nong bertam ha nong berlum ngayo i na patarkama mauskay kensir war musaw syamuda nang tanga yo i na ka emarut sa menar jirang langka ngiyo i babun ki kilat jingrap ki baw MLA la tresito ngaso ba kinu ki organization kimde e banshu halah klem datip ya ka tenrai haba ki halah tarai mentangi ngi halamangi haka merang sosi haba umet ba lang do ku MLA jong ki udang pli ya ka distrik kala banong tenga ngaso ban persya ba kino ki organization ki barung siya ka way ka kususi kimde bansyu hala klandatip ya ka tenrai lane ka jing sisya mangi ki try hapo ka ne ka sansi ngitip khamba ngidon hasunda baru MLA ngim syong thak ban perkhat ya ke ka roy ka par nam ta ka ne kadong te kumnu ki banabar ki wan hala nga so ong ba ka ne ka jing kren nginam la balik to ha ka bede bakata ka jing sim mo lane ka jing ra jong tau MLA ko kumbapau ha kane ka social media kalau menteri uwe na ki menteri na ka himajirang udang pensai menta te nga so ba ban batay mga ya ka bumtip nga so ba kalong go mensa te nga ngai kuble yo rong ba obala pensai menta bat ngai ha MLA jong baka ba un wat ya kanorim bat la dalong ka bala bakum kini kinukren lane bakum kata ka jingkren ladei ban le bakinom lin su nang syakpat habakren lane habakan tho ya kanu ka bom song rim ka ban la le bakinom lin su te kuble sibun nakmat jong phi ka media ka bangidon mentarengkat bagelong kemi hirong ba ki nong kersan jong MLA ki hirong ba jong kane ka dong ni song ba habaya compare bat kinikmat jogi ki bakham haswa hanga ngasem ba uba sotun ukhamla ban ya kiwe le se kala ban long le se di lokal le se usung try ka taru ten re hanga hinga so ban commit ba de MLA uba tresito. Since 2014 our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions,
celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.